Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hagelempung yelaka jong Shillong Premier League kapalong ha ka Praterik Urisau Arajar Khatpra ka jing yelaka kalong ha pedeng ka Saumer SC Persya ya ka nangkiu Irat. Hagani ka jing yakun ka nangkiu Irat kala penlim no ya ka Saumer Sport Club da Shigor Lanot ya ka gol la yo ban tap do damis I ha ka minute ka ba arpun riu jong ka jing yelaka ka Saumer Sport Club kala persyang katla ka diai ban perpai batru ban yo ka jing job henrei wat hadu bakut no ka jing yakun jong ka kalamit kam shimla la setia. Kejing ilakai kalau nang kam songsin, namar kanang kiu irat kelayai persyang ban penki biang ya kejar jong ke Saumer, kabalaya sai ban defend ban hakajuk opor ban yo tap goal.